Khubor ka Batisi TV. Lawan Rashapi da ka Orange Nissan Loom So Po near Fire Brigade Shillong, Ringkat bat ka Victorium, ka Dukan ki Tiar Kilan Met, ka Babhatam Hakador ka Babit, Hannong Thumai Old Beat House Shillong. Ka New Dawn, hapo ka jingalam jong samlarang ba uba Abner Pariat, kadai ka kinhon ka badang Shumi Thumai ban keren halor ka jinge jong ki samla, hagani ka juk ka bamenta. Halor ka jing nang kiw ki kena school ki ba pep school shiteng por, bat nalor ki wei di ki jing bagi pai ba nong shong shnong jong ka jilla ki la nang mat, na ka daw ka jing bam shim khia jong ka sorkar jilla, ya ki issue ki bakta yu upai ba, na ka sngi shikasngi kat banang telun ki sngi bat ki snem. Haga jing ya keren bat kilat pathai khubor uba Abner Pariat, uli atho ru bakani ka kanho New Dawn, shen kan sapan kharu yala ka jong ka sengsan perthai ka ban aireng ha ka rinsan yakun election shak yeng dor bar thau an jong ka jilla ka ban salong ho usnem 8000 arpulai. Haba pensha ye ki nongrim jong ka kanhon uba Abner Pariat, uli atho baki mat ki bakani ka kanhon kan sakren nang ne shakmat kindai hi ki issue baki pai ba nong shong shnong jong ka jilla ki yakendo jing namar ka jing bam phai khmat lem jong ka sarkar bat ka jing bam dan ya ki policy traikam ki ba punhon ye ka jing angno jong upat ba kumbala kular ha ki rensan yalap election nongrem jong ka seng jong iro ka dei ba ni kwa ban sedang ban keli jing keli ya ki board sensar ki ba kumma ki long mentah ka perthai jong ha ka jala jong Bun bha ki ke ladan kadika seng kaba sensar ne ka seng kaba don opposition ru ki don laki nongrem jongki but let's say kimde ki nongrem ki ban yaha but ka sensar kada jong pai ba te kadau ba ngi thawe kan seng ru kadai bangin sedang ban tokit insang ban kali insang ban jurip na ki bor ki ban ha jong jongi kata kadika kaba sup do ban patai phesa pangka nongrem jongi te kanang ban poisaka ni kamat kabang ya wan realum nem tasni ka main issue kabangi kwa banya kren halor mentasi kadai ya ka state youth policy kaba dangshen kila ya pan suggestion but opinion ha dan ba bon ki dan san ba khamtam online te ngi na ka seng ni New Dawn ngila submit ka dot ni tli suggestions saka sorta but gila bon hai suggestions te ni shamba ka youth policy kum ka penmi ka sarkar haka draft ka kadai ke basule ke but mde ka nunu ka kam ka ba longsong khia but sakawe ru ka ba kongsan kadai ba shamdan consultation ru an try nuksai phi na ka kaniri na website ki thoa ba sanspa ngut ki youth kila yo kata ka ki ai jingmut saka youth policy tamba ladangi ken bala sanspa youth kadai tang kanu percentage ya ka population jong state atau population of youth in the state kadai kuma kharwai lang tama ngiyo pada ka jingmut tang na sanspa ngon so kum kita ki jingduna ki diba ni artatien pang ka jing bhal ni ka jing pura jong ka youth policy te kata ka we sakaway kamat pada bangi kwa ban kali ya ka ikibor sinsa kadai ba hakani youth policy ni fipuli pinum sham hunu ruba kitwa spangka kapisa ba kila amang saka youth policy kishu ai kini ka jingmut ba nginsa mang bisa kata kamdan kanu ka figure lani kinu ki number ki ba long ba pin shisha ba ki perkhat na beta ki youth ni te lada pipet ba pinum lap dang sen pada hakani umnu teo kila kular pada bakin ai kuma aspa klur mentau senam saka youth development tama hakaturu lada ngipet ba ngisem ba naka aspa klur kumba sispa new folklore kade yaka infrastructural development now infrastructural development ni keren pang infrastructural development kaso yang himo ni ong new stadium ni new building thamai tamha ka jo upor de ka training pat kade tang lai folklore so kapin i hagading samjungi kapin i ba kadon ka er ka ba long ki ai tamha jo por kim ai
nak kalian sarkar nama ba ki ai segi kontraktor segi beriu jongki hi tambah rujuk pol pada ya ka real training ya ka bisa bagi dia perlu sisa kim da pelet jimot than te kata ka koi ka point ko bangi ko banda skma ka seng jungi ka de ka seng ka ba ka kwa ban sedang ban challenge mo for lack of a better word kan ka challenge ya ka rukom sensar khada ko maka la long menta Meghalaya for a very long time kamde shoot tang menta ra di akho lai phusnam bon ngi berang samla ni shamjing ya menta hakani ka sensar khada kaba mde tang ka NPP mo ngam kono tang NPP for a very long time I menta ngi shu ya la kanjat football wai ngi I assembly ru menta ka long ta kate kan kanjat seni kan ni kanjat stay but khadu kawai di kini ki parti kila klet yu pai pa ban kila klet khamtam ye ki samla kiba menta kiba nang he nang san ni kwa ban kli jing kli nakani ka sarkar ban ni ki we ki sarkar ban swan hadian ba hato phidang kan maun em yu pai pa phidang kan maun em ki breu ki ban menta ki ban he ki ban san ki ban nang kiu te ni eventually ni thmu hi bangin in intervene politically bangin rung haka politics kan kata kadika ngim yathu ngim le kai ra ni kami bisa ni kwa hi suki ban rung haka politics samar ba ni nget ba nila ban perkhat ko mai ta khamtam haka ni ka pateng bendiu menta ni nget ba nila ban perkhat ko mai ba ni haban perkhat ko mai ipet menta gini ki sngi ka bamsap ketika WP nama man ka singi I ka penapuli ka ikini ki scandal ki bami man ka singi MECL ka turu ketika WP ta ka ba kata bhai ni khamtam ki ba dang samla ngen ngathai ni sthok bhate kata ka jingsa kni ya ka plangjan hagini ki we ki bro namal ba ki bro lesi bla khamlang ba ki la don la ki kam ki jam menta ki youth kimdan job security kimdan opportunity ru kata ri bang ima susu ban ba phina ong phimio kam sarkar tamile tama tangga opportunity ru menta haman ki lat ki dai phinlam bitang maujing ton but ki sha ki ba care ba ki youth kan and that is very scary especially ki youth ki ba mon ki ing ba he spa lani ki ba ing ba khrab so ka main issue long kin sa pen mi ki documents kin sa nang i trend show log ini